Hakani ke por kam tentang kwa an pule na kishiti ke ba arti mati ke ne nong balai ke khot ben kong ter ke babel ke ong ne henry to tip ya kane ba ki sngi ki ba khado kin wan ki por ba shitam na ba ki breu kin long ki ba eat tang ialade ki ba eat sbai ki ba kren sarong ki ba le kraw ki ba kren sneu ki bam kongo ila ki kme ki pa ki bam snongo ki bam khot ki ba klem eat ila ka kinja ki ba klema ki ba kren siar ki bam sutnyo ki ba runar ki bam eat ya ka ba ki nong delok ki ba mange ki ba le meng ki ba eat ya ka jing sngo ba kham tam ba ni ka eat yu blai ki ba dan ka dor ke jing riu blai henry ki ba len no e ka bor jun ka na ki ni ru to phai no habang apet ya ka ne ka babel ki tho ingi ba ki sngi ki ba khat do ki brio ha ka ba kin ja do kin long kum ta shisha kin eat bit tangil di kin per khat bit tangil di bakam dan syuk ke jing per khat na menta ki wei ha ka ba kin ja do kin long bit kum ta ki eat bit tang ialade ha ki sngi ki ba khat do ngi tep ngi em ha ki sngi ki ba khat do ai ni ki sngi renga kwa ban ong fi ka ne ka wei pat hoi ha ka ba kin ja do ngim dei ban eat ialade han re ha ka ba kin ja man sim tingi ha ban eat ialade ki ba eat tang ialade ki ba per khat tang ialade ba ka tang kwa ban ong fi balada pim per khat na ka bantai ialade la pim per khat na ka banta kata ka ba kin ja man sim ke jong fi la pi per khat ya ki wei am pinum poi se se ro la pi per khat utai ong kom no ne ka tai ka ong kom no ne mono ba khang e pi no ba wit e pi la pi per khat e kita am pinum poi se se ro ta nei ta ha ki sngi ki ba khat do ngi em ma gi ni ki sngi pi hap ban eat yalade ha ga ta ka ba kin ja man sim kamu phia ban per khat le danga yap ngan poi se la do try one no ha ga ne ka por kum no ngan le ta dei ta nga snow ha ga ne ka sngi ka mamanta nai per khat e baro la don wei usamla ufo ni nga wang pastor banwan jaseng bat pi kia khang na yin ngan le kum no nga ong yi u la da philet ya kendo samla la da khang na yin phin le kum no taw samla ru ke ta ga de ga ta am na kli ha ne ka sngi ya phiru la philet kendo samla la philet ban ya kendo ya ka ta ka ba ppi ha tu phin da pan jing bit shwa na kita ki bahayeng ki ba sam jong phi uno brio balik shaka kam auria uno brio balik di lek ba balik sngo ba jupan jing bit no la da khang mano ru utau brio la uman ban le ule bet te ha ba kinja men sim pat ne ha ka ba kinja blai ha ka ba dei kham tam ha ba shakri blai te ha ba pi man shakri blai shakri bet la don ki ba khang la don ki ba wit la ki don ki ba penduk men sim ha ba pi eat you try shakri bet what sha ba mano ban khang ye pi na ma ha pi eat you try kamut kanom dan kanong da ka jing khang lat kanom dan kano ka jing khang ka ba scam do ka ta ya ka bala ban khang ye pi kidon ki bre ki bawan jaseng ulok u khang ya ka duli u sat lut ti ki jan ki nep uburi ye ka juti uburi ro ye ka ki mo ki jing don kam shwa ba ka lok kan wan jaseng ha ka lok ka wan me da ka jansem kawan daga slipper jodru mlele namar boleh baka eat yalade namar baka ong ladang am yo utrai ngan sayap tadeng ta bu shay ulok shadien bu shwa yu breu shadien ngabu shwa yu jisu nengkong namar ba kata ga breu ka eat yu jesus christ namar baka eat utrai tadeng ta am ka bu shwa yu breu shadien ba namar baka bu yu tau breu shadien tau breu mentah ulak la ka bamut man mauru ula bot lang yu jisu tadei ta kwa banong yu phi what I be ki breu kin bot yu phi tadei what I ma phi phin bot ya ki breu la da phi bot yu jisu bala phi et phi ban et shwela di baga da ji et kam de ji et ka ba kin ja do da ka de ji et ka ba kin ja men sim et ila di ong la da nga yap shengan poi phi ban perkat ila di tadei ta kwa banong yu phi ka ne ka sngi ka ba menta ai men sim ya phi ka ne ka por ka ba menta ha ba phi dei ban ya shakri yu blai shakri bet apa pide ben bot yu jisu bot bet katep po syaitan onom ai pide ka besuk kata la tikna bi hinado ka ba menengkong kindon kinong khanglat kindon bi kita ki bri do men sim pi ba jisu ru kren persya ye kita ki bakhang wangkum ni ladang pule ni ka por na Matthews no arpulai kene khot ka bakhat saw ko angum ni kordit ye pi kinong tho bat ki farsi ki ba arsap na ba pi khang ya ka hima ki benenga khmat ki briu na ba pi phim yo lek apo lemne pimsha ye kita ki balet ban let hapo kidon ki farsi kidon shisha kita ki nong tho
wat aduk kini kisngi ki bamenta kino nu ki breu ki bakhang ye phi ban shakri utrai kino nu ki breu ki bakhang ye phi ban le ye ka tien ga jong blai la ki khang ki ta ki dei ki parsi ba ki nong tho de ban snap ki namari la dir ki kwa ban rung shaka hima ga jong blai but kinom ialade ya phiru ban rung tadeng ta kordet ye kita ki bakum kita balada pidei ma phiru kumuta ubakhang ya ki breu ban lech shaka jing shakri ka ba dei shisha ka jing shakri ka ba ya dei kat kum ka tien ka jong blai la dei ka ba dap do men sim ka ta ka jing shakri ka ba hikai ka tien ka jong blai la da pi khang yo pi long kum kita ki parasi la dei kam ta ki nong tho ki ba arsap ya ka ba jisu kran persha angne la da ukon na ka kon ka jong pi ki shakri shisha utrai ba kum lo pin tep ba ki shakri shisha utrai ka dei na kong phia ban tep ya ka tien ka jong trai bon sien kum ki kmi ki pa ki chu tep ya ka e ka ba la ong manore Henry daladiem puli ladem yet benia daladiem benai ke eru Henry la Shillong tek mau sawa bagi wei ki ong kita ru ki bot lang kimi khpar ye ong lang ye ga ju klem da tip ye ga Nongkhryiem klem da tip ye ga jing shisha tadeng ta shwa ba phin khang shwa ba phin sha khang ru to ai ba kan long kum ta ba phin de yet benia ba ga ni ji shkri ga mangang le hatu ga de shishan em kat kum ka tin jong ble ne yo new breu ne ga ne breu ne nu kon ne ga kon ba ga le shka da ga ji shkri ka le em hasha ka ji shkri ka ba long shisha kat kum ka tin jong ble ring tang i haban long ki ba tip ya ga tin ban snow tu la ga de ka ba shisha ne ka ba sugar ring ta kwa ba nong fi ga ne ka ski ka ba manta la da pm hagini ki ski kan ma bi ni ki ski ki ba khat do what I bo wei un khang ifi phia ban Ieit yeladi hoya bakin jado ngim dei ban Ieit yeladi and ya ga bakin jamin sim ka ban fi phia ban Ieit yeladi phia ban perkhat yeladi la nga yap nga ban ai jing ken manga mdei mei pa mdei utunga ne ka tunga ni kon nga ban ai jing ken manga khamat jung Jesus Christ maram dan mano ro ban pensinga nya nga ha ga sngi ban bi share nga dan mano ban defend nga ha ga sngi ni ban yada nga ban pensinga nya nga ha ga sngi ya ga ban bi share nga pia ban soto ba ga sngi jo ga bijing bi shar pia ban yang ma phi ba du jisu tam ma phi ba du jisu tadeng ta pia ban Ieit yeladi o la nga poi ga sngi ngan ai jubab kum no khmat jong konrat la nga poi ga sngi kai bangan ong khmat jong la da phi yang khmat jong la da konrat ong phi bi kham sungu bhai ti breu piladu ya kata kau hima jong blai tadeng ta pinle kum no kata kapor namar ka tin jong blai ka kran shai kata bangi ngi bo eno ki breu ne blai ngi wat man penso bhai no ki breu ne blai ladang idang penso bhai ki breu imde ki shakri ki jong kris teladang idang penso bhai ki breu bangi perkhat plat na ka banta ki wei ngi perkhat ge ki e ki ki wei ki kran ngi ne ge ki ong ngi am la pi perkhat plat i ka bakum kita ka ba mot pinjanjar pimde shakri jong kris pinjanjar finya kundo yu Jesus Christ bo Jesus nong pideu ai ngam ju itho ifi khilet no pi kita gi betrei bamman ani kasur khai palat tadei da ga ne ski kwa abang ifi ngi em hagi ski ki bakhat do ka dei api bapin wan shisha how Jesus Christ ya ka bapin kala ka bamot ya ka bapin pediang shisha yu Jesus Christ ya ka bapin em ga jing em ka bathmai ka jing em ka bi dei dor kat kum ka tin ga jong blai ka jingem ka ba pensong bhayo blai ka jingem ka ba pitep pitang shapang Jesus Christ bagari ka taam nakpa abang fi habang im hagini gisngi im gisngi ki bakhat do ka dei api ba pin perkhat yaldi shwanin kong balada fil anang man perkhat yaldi balada fil ayo shayu Jesus Christ pi ai jisu ka ni ki wai de pi mai ka niam gurkom pi mai ya kata ka bala shu sha ikai dan no hin pi ai ya kata ka ba pitep pi ai ya kata ka ba fil snotho pi ai da kata ka ba fila mat daladi padeng ta ai ngo iblai hangni ka por ka bamanta bangangai kani ka khubor ka long jingker khu yapi bangada duai bo try nang ai bor yapi unang pen sle yapi bat ya ka ba pinyat na ka bor shaga bor na ka jinget ba finang yat na ka jingjop shaga jingjop la da ba khang yapi perkhat ba em nga Ieit utrai ngan shakri utrai soitanun khang ki borjing dom ki laban khang u soitan ula penon kam yeno namar ba ka babel ka ong yakata bau u soitan u pensriem mildi kum angel jong jing shai ba ki shakri jong soitan ru ki pensriem mildi kum ki shakri jong ka hok tadei da kwa banong ifi u soitan ru dan lagi jong ki breu ki jong ya ka ba ula ban penon kam ya ka ban khang yanore ki laban khang ya phiru ya ka ba fin yo shi sha yo jisu ha ga jing im jong fi tadei da la da ba kum kita ki wan
kentai iki syurut. Lesi kemba ka tin jublai kong bagi don gadur ke Shillong riu blai gadur jong kaniam kidwan man khang yefi ya gitaru kentai no ong ka tin ke jong blai ngala puli menne ya gitaru pin e no tadeng ta ngai men sim pi ke sngi ke bamenta Ieit yalade da ka ba piyo yu jisu Ieit yalade da ka ba pi kala ka ba mut shisha Ieit yalade da ka ba fi im ke jing im ka ba thammai Ieit yalade da ka ba fi im ke jing im ka ba penso ba yu jisu ba tang ye uhiken padeng tang kwa ben dwai nam ta jong fi ni ka por utrai ai bor fi mar ka sgi kala lengkot pala nan por se meni perkhat ini no menta nan por se meni perkhat ini wei bo ongom no kala David tang ye ka ba utrai ong ye ka ta fi aban perkhat tang ye ba ka kin joblei ka kren ye ka ta pi haban yo snow but ye ka ba fi haban pen ka ongo tangata kala biang nginya dwai ka ni ka por ka ba menta na ka benta jong fi try ni ka por nga aingo e me ko pa yang ni ka por ka ba ko dor ya ka ba yo ban ye kren ba ni ki khon gi jong me ngi em shi sha gi sgi ki ba khat do ba ka jing rong no kala jan hado ka ta abi ni ki khon jong me ko try ki nom ya da ka influence jong ki breu lani da ka jing batai jong ki breu lani da ka jing peni jong ki breu la da ka dei ha ba ganja perthai na ka ba ganja niam en ri try ka ni ka sgi kini ki khon jong me kin ya da ka jing peni jong ka ktien ga jong me ka bi dei dor ba ka ktien ga jong me ka ba long gat kum ka ktien ga jong me ba ki khon tra kin pen kre shi shai la de ban ye sham bat me ban pen kre la de ko try bakin persobha ya me bat tang ya me kin but ya me bat tang ya me ba shisha ba ki Ieit yalade kin kala ba mut shisha ai bor ni ki khon jame ba kin kala ba mut ai bor ni ki khon jame kin yo snow ki tien ge jame ai bor ni ki khon jame ka try ba kin pen rit de ha po jame ai bor ni ki khon ki jame kin ko ngo yalade ka tien ge jame ai bor ni ki khon ki jame ka try kin im ban persobha ya me bat tang ya me ko try ai bor ni ki khon ki jame try ba kin long ro ka da ko jing ker khu dwai ka khu fi ge ne sngi men sem ko in wan jor ge ji em ge jong fi pi Ieit yalade da ka diang shisha yo jisu pi Ieit yalade namar o jisu di trai pi Ieit yalade namar pim kwa bani le persha yo trai ba dia ka ktien ga bran bor ge chong na dwai ka khu fi fi ya na ka bor na ka jinget na ka jing job bat na ka borom shaga borom trai ka khu fi ka tenge jong jisu amen but amen trai ka khu fi try persla fi try nang ai bor fi try nang penan kam ya firu nang nishkama te la da phim don ni ka jakale chno ka jingkhang jaka potnet ka play na ka banta jong fi pila ban yawan snok ti lang bat gi ha ka jing shakri ngi don ka jing shakri blai ha ka sngi balang ha ka sisa jan ha ka sngi try pila ban wan ngi don hang ne ban ya mani ban yaro ban pen crowd ya ka kertengu jisu wan ini ban shakri lang la film shakri utrai men ta fin shakri la no pat wan ai ka por ke jong pi men ta Ieit utrai Ieit yalade da ka ba fi ai yalade da ka bantau Jesus Christ trai ker khoi fi ngan sai sham pala sai ka ski ku bless you bon blame ta ka boram ju amen